Mo live che di nang. Che, ha ka jingche bai. Dei mi le dang che da ne. No one love me. No one love me forever and ever. Contact ïa nga ka kwah lai ken. Contact ïa me. Contact ïa nga ka kwah lai ken. Bar phone ban ini. Ni bar phone ban. Hello guys, welcome back to another vlog. Vlog. It's a vlog. Vlog. Kate u lai cha chnong. Ïong u mat mu. Hi guys. Dei mi kate na Jowai, te sñiaw phi sur nong peit kitu tu pok geri. Kate u lai shoot i cha Kupli, ka part ïong i miet. Te sñiaw excited kan na ïa sngi. Syndet syndet lai mut phim em plan i ndu ni sngi nong. Te. Te dep shoot i sna ïong sngi nai. Te ngam em lai o. Mungkut ni ra nga kane phi. Wan ne ong me wa dang kam ne. Wan ne lai lai yaw yam lai. Wai ne ne. Kan kane me chwa chwa lai shoot nong wa. Mungkut i phi. Wan ne. Phi ra sula phi nong ra. Te malai ya kamo. Ka ka don lai lai ka don lai te lai lai du phi ne. Wan ne. Te ini to wa wei bun ka part ïong nga ïong ka men ïong ka pan. Te bun ka mne bai saw ngut phi. Shong ino mam jap dei. Ana, cha cha ma bai. Ina chi ong em u chau lai. Cha dei ma ske. Khana mai phone ka bai nong, khana mi di honong. Ong yo por re kam tem tis ne. Ni ka message ki u em gari ne. Lada em gari phi nong, khamtam dei tlang, u la phau ko. Sñiaw ba ham ai pngir ka. Betul wa yo yo kena ka thok kynte la dien le ne la dien le tu. Ane, teng teng, da kena than nga jok yo teng teng ne, yo mai driver man re ne, tang wa kena u thok la dien an, teng teng dei si tanun mai. Kena ma jingskit nong yong i em sñiaw thok ka dei si. Jingskit ta nong. Ah, ti no ai me. Pai me la mai lo phok kena me. Yo, boy. Kane da kut ko kane. Kena me. Boy panu ka thek yong mara. Boy panu ka thek. Boy panu ka thek lai thok. Te u lai cha Kupli kam ni wi a le so san so ban so ban nang em cha sibil. Sidur ka? Kim situ na. Kejam am, kejam re. 50 smen. 50 smen. 50 smen. Kate paidbah da poi ha Kupli Ri Himani Resort. Yo shoot hini. Kjam ma ka sna. Kjam ka mai. Yo sam. Bisa dam. Kan ne. Oh, ni tu sna sibit sibit. Oi klei. Hap si ma. Kan hap si ka. 20, 50, 50 sijar ne. Kan ne ni pai ka cheu. Kate upsi istu, yo smat dep e, wei tu um chak i to umit. To um ngat. Hini de em u ngait, u kjam u hini, thaw u yong mrah sulaw. Kjam hok sna, tang wa em pha wa rah hini yam. Te paidbah kate ïa shoot i, shoot shuwa i, ïa lap ka mit than, ne ba ong i kdew je mo pra chi. Sla stain ong ne. Sla stain na dekhang de rong. Ang de em ka khon ngi ki sa. Ko ka bai, ka bal. Tar eh. Oh, best ka sini. Yang phi phi ma. Sini chnong sphai, chnong ase. Te phi chnong sphai nang chnong phi. Te chnong ase ni. Best phi. Yang phi phi pai, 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 yo phi to dang ne nong po ra sini. To kam ni kop light. Ma kmen nong phi yang phi phi ma. Yo mi to na. Lah. Ish, pait ïa phi. Terchai ha kini. Uni u rah la da. Serang ka. Da leh yo. मस्त जोक मारा रे। ये हंस रे हलकट हंस। Tau, tau, tau yong la da sap slau yong u ta da yong u te. Te sa. Ma best ai ap sna sne. Ana? Nga tang nai sne fashion wan sne da chiliang ana la ya. Kat de la sne chiliang chit du em ki style style ko. Te pynjot ki paidbah. Good, good. I love you. Wan bia kata lai sini de. Pa hey, I love you. Hynne ka ngait phi. Dei sah le hoi, lai kai phi dei miet dei sngi le hoi. It's your choice. It is your choice. It is your choice. It is your choice. If you go night, you will go night. Because the view is the same. If you go in the night, the light is shine. If you go in the day, the sun is shine. Yes, it's up to you. You want to see sun or you want to see light? I want to see the light. Or you want to see the moon? Yeah. Man nga te hei, sap ko hei. Pai sap ko. Len to sula be to. Oh, phi le kwah phi phah sur sula, phah sur an ha ngan. Ha ngan? Ni sula to yong tu designer, tengen kas pasa. Len chnong na. Chnong ka yong Chongpung, yong Chongpung. Payu kong mai na, payu chidor. Sula hei. Kejam. Hei, ka mai la men thai ko ne am. Pai par phi ne. Kejam ngan am la yong ko ne. Pai tngi tu sula ang phai. Tu sula ste. Hei, yor ai ka men. Kynjot, kynjot ngan na piu. Maya ka piu nong piu. Pai, uthe maya ka diau. Nga ko mai tu tu ne tu kynjot nga. The, tan, tan, the. Ha? Yang ne mai pra piu le maya pra piu le mai. Anut sang mele. I love you, bro. I love you, da phi. Pait best ha. Hei. To I love you. Tak hu. Ïa ki jam ka men ni. Nai ka sngi propose ka men. Te dau bait eh. Pdiang ka men nga mo. Pdiang re ka men nga mo. Lam pdiang da beu man bro. Pait ka ngai ka tu dawai blai ka he. Dawai blai ka lait. Lait ka me win ka men kin tam. De. Pait hei. Te ïoh sdang ïoh shoot. Te heni I love you. I love you ham kena bro. Te tai tai best hai. Te tutul best ha. Unu yan best ure ni. Ham siang phere. Bira. Wow, wow. जब बात हो देश की मिट्टी की, ऐसा कुछ भी नहीं जो हमें अलग कर सके। और इसी जज्बे के साथ ठीक है तो। Suk ya kha. Eh, ngi ka ketir. Tere. Kam nu amai? Ngi ka ketir, waru ngawat. Action. Dia apa nih, Pio? Thank you. Ih, ih, ih. Yang cernar. Amai. Action. Dapat, dapat. Skit an miam, poi berkat an miam, ya skit ko men yong nga ne. Do skit nga ni, nga do ngede nga don miam, do skit nga am piu. Emotional damage. Kejam mo. Dapat, dapat. Finally, I'm done. No one love me. No one love me forever and ever. Ngoi. Gitu meyai ngang ngoi. Tang ate la si dor le ngoi. Mam bisa le ngoi. Yo, the kam kong ngam no le mo. No le sa sam ya no. I'm done with the propose. She finally accept my propose, bro. Your sister. Yeah, bro. Your sister, you have to call me brother-in-law. I wanna get a ho, wanna get a ho. Brother-in-law is a brother hana ko. Arlo mo loki mo, taki hina hana ko. Asiki mana ha, wanna get a hana ka. Ïa klam kyndit ïa ki nto te ham sngewbha ra. Te kate la biang shoot in chewi yan thaw. Uto itu i thaw da dep ïa uto jok jok i thaw le dang boring ko. Man ka jok pat tang wa la shoot i hewi yan thaw. To wa ne. Change location eh ka bat ka jap hi. Wa to ne ba bun bun thaw to nong shini. Ka Kupli te dang tam ka Jwai to am kamai ka. Te daw te lai shoot hi chibit hi tu, chibit hi tu, chibit hi tu. Khnang style ka se. Man da dep ini daw sum ro eh, he? Sum ne kjam biat. Kjam ro ka de. Khnang me puli te nong. Hal sum nong dung me ka matha. De. Chi jom nong ne mskak pi prai ne. Dep le ni mo da ong bam ja yong ro mo. Tip te chet ka tu pius no chet. Puyum Kupli chi bun ka char na. Oh ka char ne. Tip re boy bang mo bang mo man dep bam da ong me. Khana ai phi no ro. Ka dok bang ba ko. Ane. Sa dam ka tang khor blau. Sakhi. Te da lai hi nei pait u ban hei tu chba lai hei. Hei. Tu hei tu. Bang ni sa da lai ka. Da khar ngau jai ni. Da khar ngau na mo. Ni yong sa. Hal kwah phi lai ken ong lai ken chinung phi tip top mo bro. Tip top. Kontak nga ki kwah lai ken. Kontak i me. Kontak nga ki kwah lai ken. Bar phone ban ini. Ni ni bar phone ban. Anna, it's a prank. Sorry, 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 sorry. Kane phi la Jwai, church phai, lei chong passenger phi, na ka Sumo, na Alto, 150. Te ka bus an 100. Te hal kwah an phi lai de ïa book an te tip rakai te. Chong driver. Hal kwah phi de jam dor no? Lang ah. Kwah ro phi lai photoshoot. I em nong photoshoot di. Wa paw nam. Wa paw nam ba ni. Wei wa start le. To u khraw nam. Hal kwah phi ka kite jait. Te message ano hapoh Instagram. Khraw nam. Instagram. Hane. Ei sui sui mi. Kate de poi ni. La ne. Pai best ha, ma dei sngi nong phi. Mor pyrchah ai ta damat. La kwah phi lai kai chini te. Lai kai dang kat net dang best kane thaw chini. Tlang. La kwah phi bam duk le ïoh phi chini. La kwah phi sum swimming pool le ïoh phi chini. Wei ïoh bang ne priam ka ispek. Mo lai chini dang. Che, ha ka jingche bai. Dei mi le dang che to ne. Hap den pa. Li tau wem pedung. Ri. Wem pedung. Ide sneng nai mai. Nga dei teng bom na nga skit amai te. Nga kan jaw pedung ka jaw hong. Kham pem. Kham tam ksaw Jwai nong. Nga teng ha ki na sli ha ki na mai. Ta ham siang pher itu ri ksaw. Wa hong ra nga le sli ha ki. Wa hong ra nga tram piu nga teng ksaw to mai. Te dam ne. Ha ro ha ne. Wa ro jai se ksaw nong man hong nga teng o to ksaw man dai o sñiaw. Te ba re jok dai nga kjat nong kjut te phi. Te ba re nong. Te ham siang pher itu nong ri ksaw. Ye chrai phi ngam than itu se Jwai phi than ngam tam. To ong ngam to ta ham siang pher map nga. Kate da poi yong nang to wan jala pri da sngam nong. Gamen phi la surok da phet da phet ga. Um di snai to. Snai plus ni. Da dang ai mai. Te ai yong mai. Nai yong mai pha hep. Ha reo to shong nga ta mai hap lai mai de. De lai him. Mai pai pyndoh ja mai lai him wut ne. Dei wut. Mura. Dei wut ne lai him puri. Te ne? Ya, ya, la ya pynkhot mai sangkan. Ste. Oh, da la, da la, da la, da la. Da thek ban ya, da tiket. Da tiket ka ruj nang tiket. Te to. This is called the Nongkyndong Unique. Nongkyndong Unique. What is called? Betul, bro. Sa tu tiket ni. What is called? Pai te ne tiket ah. Betul ne bha ong gina. Ïoh ki ka lai print pynlut pisa bro. Hawa mynta dai mynta khlei ta. Te daw ne. Te ong ki Nongkyndong legend. Kate bam jai. Te khraw phin tum klam nong. Betul wa sñiaw. Bang jaw raw na. Te bam sa mi mele. Nga te dang bam hi. Sa bam jam yang rui. Bam na. Por thung kban. Thung kban. Ina yang rui bai. Nice. Bang na. Ini dok kba thung na. Rui. Rui. Ini bang ka dok kba thung ah. Dai tu jan mang yo. Ya. Oh. Snem sa. Nang slem. Nomor. Mang sa. Mang ja na to spa dom. Sur mi na te. Sngai go, pak su ja go. Kerpang te. Sñiaw im ja phi mukam sa u de chuan sur de yo bam ja spa nong yong. Tang so la. Ta sa ja yong to. To phi wa. Ba yu mna chat. Bang chat na. Lai wan kata. Shoot la da dep, propose la da dep, pdiang la da dep. Uhu, metu. Bang thik. Bang thik ba. Nu tha. Dong. Te bad ba liwan kata. Te vlog la shu kut ïa ni. Yes. Te chairman i ha video wan vlog. Te kam jong ki sngewbha subscribe ni ka channel ni bra. Share sha ki lok phi. Ïoh ïa ju leh vlog ring video ïa phi. Di ko best best ha. Te bad ba. Khublei chibun. Wan tip ïa u klan u khana. Kam man wan dei u ong ïa pha. Nothing can stop me, I'm all the way up.